Halei sha Shanghai. Bom ka Russia sa ïa ka liengsuiñ jong ka France. Na ka bynta jong phi ngin update man ka sngi. Kawei ka liengsuiñ jong ka France kaba ïaid pahara ha ki bynta jong ka Black Sea. Tang ba sep ei katei ka jingïaid pahara jong katei ka liengsuiñ ka la shah siat pynban ha ki shipai jong ka Russia. Katei ka jingleh jong ka Russia kan sa don ka jingïathut bad ka France. Ka France ka shu ïaid pahara na suiñ tang ba ka Russia pat ka leh noh kumtei. Halor katei ka Moscow ruh ka lah ban don jingma namar ka ju don ha kti ha kjat ha kino kino ki kam sniew ba leh ka Russia. La ong ba ka Russia ka kynnoh ïa katei ka liengsuiñ ba ka mut leit sha Ukraine ban ïarap ïa ki shipai ka Ukraine. Tang ba kam dei pat kumta kumba kynnoh ka Russia. Ha kaba ïadei bad katei ka jingleh jong ka Russia, ka France ka la pynpaw ïa ka jingsngewsih bad ka jingsngewdom ruh ha kajuh ka por.